Shubor nakaslem jong unongsan hima. Da ki po hajar ngut ki pajba kathem ribhoi kilami pajba ban poi shaka office trekam deputy commissioner ka ribhoi district kumshi benta ban senran bat penshnganya lagi jong ki kertong ki banya aireng hagini ki election ban jit ki nongmi khamat shaka yeng dorbar thawan ke jilla menta ka sngi ka pratari ko bana rempang arjar arpulai ka baderu ka sngi ban khmi banya ne ka scrutiny ya ki kot kisla jong ki kertong kini ke jingwan tu jong ki pajba kala penlong ru ka jing thang kali ka bajor keleng ki jaka jong ka ribhoi pat khamtam ka sor nongpo ha ka ba surok ba national highway 6 ula dabbait smam de ki kali bat ki pajba nong kersan jong ki kertong bat ki sengsan hima sima ba pher pan one up ya ka jing penthikna na ki returning officer ba ka jing thep kerteng jong ki kertong ki ba ki kersan ka yaj bait shakman hagani ka skila sakhiru ka jingwan poi jong baro lai pu sanmut ki kertong na ki sengsan perthai ba pher batru ki kertong shimen na ki santali ki constituency jong ka ribhoi ki ba kinthum ya ka umroi umsning nongpo jirang bat mauhati ki balawan ban pet daladi ka jingkmi benya ya ki kot kisla jong ki da ki returning officer ha ka office trekam jong deputy commissioner ka ribhoi haduk ni klimat kementahi ngalong kumne bangayo apa yang kita cikot cikia bangayo ban penjap ya kita skutini mentaka sengi jonga pratrik banai ar acara apply de ke ga apil nak mentaka jonga supai ba krong ba nga kepat daga ba suret ya borok ki pat jong ka umroi konsumsi borok gawai ya ka bagian alam ka jingkersan ka pura nak menta ka jonga ku muwai ni samla rang ba jonga ka than umroi bat ban penjob bro ban penjob benon buram yang aku kertong MLA nak parti PDF hal simbol umum mati bat ba nak liang kajunga hi kumu kandidat bat ba ngidon ru kathong nak liang juga parti bagian poi ru sa kathong juga jingjob ngidon kasur ngidon kal ka ba serum seneng ka ba ngin poi sa kathong juga jingjob namar ba ngila tray sibon ki kam habai de berkem lang kasalang apo jongka sinong ka thau apo komroi konsi bat apo jongka temri boy borok koi bat hagi bobon ki ba mat apeng jongka jinge khamtam hagi ni ki por lockdown ke por corona ka ba lalong sya ka jite amrau bat kamdon jing lai lut ju tenrai nak liang ka jungaru di bor berit ala persang menyerap antara jongki bat kemas kam ba ka arno trek kadeka last minute ka bakado yang kata te nak liang ka junga ngamla bantip kadai ka syong hakarai jumpai ba ya ka ba hakendong pramaroi him dalam laman tiap syano kin syon ka syap bat hamno kin yon yu budam henrai kem skambal lada ki pai ba jong umroi konsusi lada kilai i jengai lada kilai i te ki jinge ki bakil ada mat ha ki por ki ledap no te syua bikin syon ni to budam ha ka arno trek kadai ka rai ka jongki lada kin ai ka rai ban po syariat ne lada kin ai ka rai ban kin syong ha ka jingsuk bat ane kin ai ka rai ba kin syong ha ka jing sat emrau kata kasong hakarai kajuki nak kalian kajunga tinggal melak ai pangam tip hi kadonor kajuki bersepo ndrai kasong tang haki bat kasong tang hakarai kajuki bakin penjob you know bakin penmi you know unong yalam uban yalam ya ka umroi konsusi borok kawai uban pej ban khmi nam ta ka bha kason nam tha ka
imlang ka salang belum ka kapiam hapo jong ka konsumsi hi boroi datang kini nak liang juga nak kerpat sai sen ba token ai ke jing kesan pura ya ka parti PDF ha sembol umum beti boleh sibon entah sini la pendep kita sekutu ni di nai kubule hantam ya ka election commission rangkat bro media baru rujuk kepor ngai kubule ya kipai jongko muslim constituency habang ayat ganti ngayu ki jing ki babon ki don ha ka bebe bekin nok sinam ka bebe surok kelenti singking ka surok ka bajan ka badai ka lang padon kalum ka itu ki surok hadu mentah ki dandai ki surok kendau abangin phai sa ki surok umrleng kilong kunrum kunram ayu iru kajing tuna hapok konstituensi kajongi agabai dai baki college universities baru kijaka suma kamtam ek youth ikwa ban empower ek youth ikwa ban empower ek farmers ikwa ban empower ru ya ki women's namar hakabe de ki youth kim don jam andrai prime minister modi ong habaki samla ki kwa kam kwa jam kadon kata ka scheme ka baki ong mudra loan paduk si folak ka kila ban sim ya kata loan ban sengkam la jam ngi kom ko parti ke BJP ni wan syakmat ni appeal saki pajba joko muslim konstituensi makarpat iki pajba joko muslim konstituensi lada kikwa ban jam syakmat jit ya ka BJP namar BJP ka keren bed hagai de tangkap development kawai ke skutini gelong kebenon kampa nambar bangi haban perpenapai ba ya kegerteng kujungi bat haju kapor la periang na election commission na kabenta bangin ni pun hakani election gombe kertok ke skutini kaya erap ikipai ba mantip ya lejong ki candidate kegerteng kujungi kasnong kujungi kajing nang di start kujungi kajing don jing em kujungi bala don ginu ki kies ni ki mukaddama keba kum ki candidate kita tekani kaya rap ingi bangintip hai lejong ki candidate lejong ki kertong bat kani kan ailat ru ya ki pai ba berbisya kalau kita ki syua bekejit ya lejong ki nomi kiman te ba George Pidon yu ban ong halor ki jing pelong kini ki rally kini ki jing lang pai ba kadon kalong badon kam ne ka election ni ju ong bit ba kadai ga won sisen sanam ha ka ba ki pai ba kin shongshit ban jit lejong ki kertong ban jit lejong ki nong ilam ki ban mikmat ki hari indor ba thau ai tena takadau pai ba don kam bakin shongshit don kam mandon ka jing ya mi syakmat don kam ji duhai ji risa bakni kan wanra ka ji shongshit ha ka ji secara kada ndeng ngimde pade banyai da ka ji shongshit baklumar ni da ka ji shet hamru ba bui se le jong kitong elam ban mi ang te yung dobar ke ban yang nam ta ri ge ban reu ba hok jong du kusuk de hang ta bishar bani apat da ta ji shet ham kerbang nam ta jong ngejela ka jing job ka shong happy ki pai ba bat ka shong ro ka jing sung thu jong ki babon ki bala ngai ba hakalanti ya janga man la ka ski hirang kiu but ka jing kerman ha sampai kala don lupa but ka jubab ko biang ka dei chapi pai ba ang bread together we can make a difference together we can win and together we can be an agent of change te haga jisneu junga kalong ba ka jingjai lenti jungi man la ngi kadang ki kadonut jong ki long kumi ki long kapa jong ki kun samla bat ki het ki barit chane shatai haki dukan sha haki snong ki thau haki lenti yat ki bangi yat ni yang niu i bagata ka kamansim ka baki kwa kadon ka bamot baki kwa ya jingla te jingwan junga kumu official candidate jong BJP nang ne na mau hati na kermen magan poisa ka thong
tang lada ki briu ki don sha kata ke jing sung tho bat ke jing snongo ya ki kam ki bakrau ki bak sarkar BJP kala le nadu na Delhi hadu ke jela Meghalaya jungi leng bak central scheme sponsored paro ki bagila ade sakane ke dong khai kumjuru ngadon kam ban long hakane ka party hakane ka government ka bangin sala ban le ye shibun shishu ki badang sa ban pendep kam tame ya mahati constituency Liang kaya kerja bujang di galag along kaya kerja bujang ba iwan ba sekre hak lupa ba hakano kono konstitusi ni hakano kono jaga kumba kalong kaya ni kibahi yang sem jangi rok bor ke belong ko ke bele armut kide ke minister jaga jela Meghalaya masker mare baru masa balang har ye le bha bele nge jok bun ni ro lamar ni tre hak ba sekre hak lupa ba ta daw ki ailar ki ailan ti ke kerja jangi banlong kini khwan baik ba ni saya kembali awal ngai ti ba ni wan ni long ban tre hok ba sekre hok lupa ba basagwe ro kembali long kada itu bisnam nadu arajar khatla do khatra kalau mele pa jonga ba nadu khatra ba hadu mentau war pulai daga long ka jinge pher ba tolong ngai long al pendap i gitu ki mati benasa naga mati jong pa jonga nadu arajar khatla do khatra tong daga poi jaga bor tolong ngin pendap bangin pen urlong ya borok gitu ki kam benasa ba satam ni bala pa jonga hakane ke jing baik ba ya tang ano pi nga 6% la banong nganyo hi ka jingjap ka jingele ta ka don bat borok ni mau ba uta ka jingele ka don bat borok ka mangai skem 6% ngai skem nganyo hi ka jingjap ka bupuran pa kumna konstitusi hakane arteri tong para mach teba daman kumno ko mau ngin ong ka don kame ano pi tambalong ki bakham kong san ite ki long ki pocket meeting ni sa ya songkai risa pa lupa ba kata pa Sepuluh iki materi kam gitu ni, saya kita iba dengan ada nampak ki polisi ber ki materi kam juga ki materi nak bentah kan ni kedong hai gitu ni, beda dengan bentah ki kon samlah kam ni don ek youth policy, nak bentah sports, nak bentah employment, nak bentah ban dalam nanti ki bikin ki yang isap ki fong gitu ki, bentah pada ni don ki materi kam nak bentah ki long kemeru, pilih ki long kemeru ki bon ki beduk, ini kuah bangin manrak ki polisi nak bentah kendo bangin tin ban pli ki lat kerti nak bentah ki long kemeru ki jungi, bentah pada kajing don kam nak bentah ki babon ki kam penroi penpat kam tam nak bentah ke college ni don kam ke college hapo mau hoti le ne mau lesnai mar ba ki kon samla ke jungi ndah ba ki lade ke 12 ki haban nation sning haban nation on po haban nation shillong kakta ya kajing lo tela dangi don ke college le jong hani hajan kamut kam persuk iki pat kaduna ya kajing lo ki sap nang ta ki schools bat ki babon ki bang dang dai belek ta ke bentaro abide kap yang bangin lom bangin lang ya ki nong kersan ki jungi mo bangin ya kendu iki bangio shu ban kren ban pansai ba iki matri kam ki jungi ki policy ki jungi rekat lang bat ki bahe ki jungi na po ka parti di pai ba jong ka muslim konstitusi ba sobha ban island ke jing kersan nam ta ka jonga abangan yele ya ka election hot election ko juga belum top 5 nam ta ka jonga hang ni po muslim ande ngangai scam ba kajing kun ke jonga leng ba kajing kersan jong ki pai ba ki duk ki suk ki rangli ki juki kalong ke banwan ra ya kajing kala ha ka ka muslim konstitusi ba i ki di kata kadau nga sami biang ban kun biang ya ka election hang ni sistem arja apply na ka 11 muslim konstitusi di sa sistem nga apil ya ki pai ba jong ka muslim di soba ban island kajing kersan na ka jonga ha ka election wanta ni yo yu thong ji job nak menta roi kapar nam ta ka bhagamiat nam ta ki long song snong jong ka snong ba i jong ka muslim ko si bat kum juru nam ta ka them riboy ba i jongi bat nam ta ka state ba ka jela ba i jongi dap ikia tutuni tena kalian jonga ngai hak jing start ke jong pai ba bolong na do basdam i jing start jong pai ba nama ba kitam hi baru gila kepeni ki sanslam ta hi mong pa ban ai message bat ka ki pa di pai ba pemikir kin page ki kam ki sanslam or ba na ba bolong kumili aki election ki jum akhirali pai ba hi tolong kum ne nama ba kirali pai ba hi kalong baik ba ki pun hi ki namla ban koi te bala ban koi akarali buat kilong betang itu ki main ki rock party workers ini kita ba ki ni aso ki tip ki jing khang ki ka policy ki jemu jong nomi mat ni kalong jong katong hi kalong ba ki ki senang thao kalong ki election kan manoro ni tentang ko kan thong kata kalong ban job ni kan election jing anut ko jang nang ni sakmat ngadot sipun ki jing anut
mentangi dang yami napo kamera scrutiny aga bagaladon ka objection aga bayade bat kaneka dustur ka terpang ke jungi ka shaupoy na syekran ni kanena ka por sya ka por bat kaneka de gejing angnur ka jonga bat haba kanong po constituency ka ay ngai ka jung job nan pen clear le ngan pen long ai sundon bat kan pen pau ka basyai aga bayade bat kaneka ai shaupoy ka jungi aga bayade ka jing shim ya ka jaj ka jungi na upah Kecil sekolah yang boleh belah ayah lah kecil tak jadi siapa. Kecil sekolah yang boleh kemarin lagi baru layak dari kena tu dari sini kecil sekolah sekian ni dalam kemadan manage kipai tak pun mengilayat kalau sekarang. Di kubur kebangadan nanggung dan betul kipai tak juga konsumsi. Lalu kurtong dengan sentong Bilang lah dong sudah dari kubur kebangadan. Ambut siap dudam berpresiden atau dari tinggi ke mata manage kipai ba orang rak jadi jinjat dan berhenti ngadap ka jingkan ba minta kasi ila pendep yang lut ba minta ka di ko ba min le chaki no kersan ki jubai ki jani man kepat iki panai ka jing kersan ko pura na ka benta kani ka election ka banwan bangin yo ru ya ka jingjob na ka benta ka mau hati ki jani na kani ka party TMC ka bang mi syakman kata kasong kat kong bajing ngong fa ladaki kwa abangin yami yin penpau kata ka jingkershan ka jongi kasong kat kong ka jing ngong ka jongki ka jing kwa ka jongki teng lada pi perkat bah kalong ka jing pelut ka bomdon mining lada ngi kwa ban pensong thu yo pai ba kamtam ha ka bai dei biki election ngas ngo ba ngi dei ban le kran ha ki yo ki han ha ki snong ki thau kam na dei ku bangi dawan pelum yo pai ba ha ka we ka caka dah kebab pelut dia kaspak kapau banuan ra ada ki kali mo ke haka jing shisha ki sngiyo ki de ki por ki ba ki candidate ki la ban pensong thu yo pai ba haka jing lut ke balong ke baduna tam recognizing all the papers so all the papers of all the candidates are found to be correct so all the candidates are officially valid to contest I am very confident that the Congress party, especially in Umsning constituency, will do well this time and we are very confident that we will win. Dia pun lek seperti ni, dengan kermen tu bah impoi be sangat tahu, kita bah jungi PI minta kasih kelawan kato, ngamdon ngam duk jing kermen dan mereka ni nanti bah kinong bud jungi kersan ni ke parti SSP, ke parti Barintam, kermen bah iwi inong senong jong aksi konsensi. Kini harap ban kersan ni ke parti ban kene ke parti ban penrai ke par jong ke imlang sangan ko konsensus ni. Cisha minta kasih ya dia ya basut ni adon ke cikermen ban job ini kena ko provinsi nak BJP parti. BJP parti nak bertagi Nongrep, nak bertagi Samla, nak bertagi Longkumi, ko onong ko provinsi jungi. Hadin bang ala the file minta sini ala long complete candidate jang TMC nga kermen baik ban job ni election nomor bun ki paitba ki kersaninga bangan job ni kenika election arja apply jingkwa junga ban pensai lada ki parti baro ki asutu komot ba mendadon kam ban penlong ya ka rally ila sutu yano banjit paitba gadai tangka waste ban pelut kai kapor jong ki pai ba bat kapor jong ki candidate jaka bangin yo ban lek sing pai ba ban ya thu ya kata commission ka bangi ngidon dan ringi la du pade tang na badon jeki rally PDP kum candidate Umsning constituency tedong ai khubli pi borok ki press media and teams apabila ai juga interview ke sini nak kalian ka jongi ban team jungi nak long sukses dengan ka jungi jungi but nak kalian ka jongahi na ibang idon siya ka jikman man poy siya ka jing job tau Islam ni bagi paiba hai khmat ba siya ka parti PDP bat kamtam ikwa ban wara ai ka jikla dingba ban wara yu MLA ba thamai bagi kermen ru ba kai bagi la tre nadu ki por ba ngadi win ki cadet ba stang ya kani ka ban pinitu ya ki paiba ban introduce ki paiba tingi bagi don siya ka jikman ban poy siya jing job Pada bidan em ka jing chuang plong ki kinjar rally ba ke jing onong lagi nang rally. Ta dengan pendak ban komen
Ngil ada pendap ke kam sungi. Ka bangi dia berpendap. Dia mentah ngil ada boleh setting sungi apa kasno jok mati. Buat ki leaders sungi kila up agar kom do bangi trikam kam jam susu namenta kalawai jok sansna. Dia ngil ayat hakalenti ka ba ngi yatmu ya sansna. Ngim tmu ya kani ka ba mentah swak election. Buat ki pajba hi bayawan banyayat bu baranja ki kwa hi banya trikam hi ya trikam lang bu baranja banya penkiau ya mati banyak mekhliam barak koi na benta kasansa. PI gumno ka jing elected jupi hato pidon ka jing kraman pa siya kathong. Kejingkerman kalong kumni ba menta bangi yang naka liang juga independen. Ti kalong ba depi perkhat ba ki pai ba jong ka mahati hi kita along ki MLA menta. Ti ki don hok hi ba kini kersan hi na benta kalawai jong sansnam. But dau job independen ki job hi ki pai ba jong mahati. Kat kom gaji perkhat jong mo. Pai benta ski ka disebut ni. Kadi kaba hap pendap kam na pot DC office. Kadi kam ram jo DC office bani pendap ini. Ti ngil asyuan kum ni ba ni kendo ya officer aro. Ti ber pendap ya kam ba don kam. Ti kalau ki pai ba jungi pa ki bai kwa ban wan buat lang berpensengai ki awan hi. Ki kwa hi bagi don hi kata jikman ban pini kata MCM ban kersan hi pai ba jungi yo candidate jungi. Mentar sing ba ngalak ban pendap adu skut ni. Nak mentar ka temu banyala ini election yang sama arja lah. Dia mark ni na yung pagkakaskan na mentas ni. Dia nilai sipai ba ban yang dikersan nak mentar ka election dan saya sian banjit itu buat kijong sipai ba. Maka GE cuma karali nga ikan kam gede dang ji pulusan yang bisa jo sipai ba. Kabagin kandidat ki ba perlu dihaban penmi adin di election. Nganong kumnoro ngam tip syabah. Long I'm very happy today. Like after scrutiny, like it's a pleasure for me, and I'm really happy. And I want to thank to our dynamic leaders like Mukul Sama and Charles Pundrop for giving me a chance this time in Tenjirang constituency. So I'll try my best, level best, to develop the Jirang constituency as per according to myself. And from my side, like regarding the border issue also, like I'll fight till the end. But gaining or something lost, it doesn't matter, because in a rally, like we have to spend some, and like we can gain also after showing our manpower. Like we feel happy, like all the Jirang people are there with me and they are ready to work for the TMC. Do you think it is necessary? Maybe. It should be. It shows us like a power. Like yes, our people are there. They're supporting me. Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela